Mawskher, la pynpoi suk ïa phi baroh hangne bad ïa ngi baroh. Nga ai khublei ïa i Father Pius, Parish Priest jong kane ka parish Umsning, iba la kloi ban pdiang ïa ngi baroh bad iba long ba sbun, khamtam eh ban ai kine ki jaka na ka bynta ban pynlong ïa kane ka vocation camp ha une u snem 2025. Nga ai khublei ruh ïa ki riewdkhot jong ka PPC jong ka parish Umsning, ïa ki riewdkhot jong ka Vocation Commission ha ka jingïalam jong i Bah Ignatius Kharpan, iba long i coordinator bad i ki contact person bad i ki riewdkhot baroh. Nga ai khublei ruh hangne ïa ki komiti bapher bapher jong ka parish, ïa ki CMC bad i khamtam ki nongmihkhmat, ki president, ki secretary kiba la ïatrei shitom ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop. Te mynta ka sngi, ha kane ka sngi sdang, shuwa ba ngin sdang, ngi phai sha U Blei U Nongbuh Nongthaw, ngi pan ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ngi ainguh ïa U Blei bad ngi pan ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa, Hima ka jong me. Bad me la jied ruh ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ba ngi long ki Khristan. Bad ïa kine ki samla shynrang bad kynthei, ba ma ki kin trei ha ka bri sawaiñ ka jong me ban bteng ïa ka balang ka jong me. Kynrad ba ïeit, khublei shibun na ka bynta kine ki jingkhot. Khublei shibun eh na ka bynta ki lyngdoh, ki sister, ki nongtrei balang, ki riewrangbah kiba don lang hangne, ki khamtam eh nangne napoh ka parish Umsning, bad kumjuh ki riewdkhot jong ka Vocation Commission. Bad na ka bynta kito baroh kiba la don bynta ban pynlong ïa kine ki sngi kiba jop kumba ka long. Kynrad ba ïeit, ngi pan ka jingkyrkhu ka jong me halor kine ki sngi, ki lai sngi ba kin long kiba jop. Kyrkhu ïa i Father Pius bad kiwei ki lyngdoh ba don hangne, ïa ki sister, ïa ki riewrangbah baroh kiba don bynta. Ka Vocation Commission jong ka Archdiocese Shillong, kum ka dak jong ka jingplie ïa kane ka vocation camp 2025. Thap kti baroh. Khublei shibun Father Pius, phi la pynher ïa ka vocation camp ha une u snem 2025. Te mynta i Father in ai katto katne ki kyntien kitbok. Ïa sa kren shibit biang ha ïing mane shaphang ka jingkhot. Mynta i tang ki kyntien. Wahlang ba long vocation promoter ka diocese jong ngi, ïa phi baroh iwei pa iwei. Compound kaba heh bha. Ngi don ka college, Balawan College, ngi don ka Balawan Higher Secondary, ngi don ka LP School station, ngi don ka English section, ngi don ka vocational. Te ka class 11, 12 ruh ngi don saw tylli ki stream, Arts, Science, Commerce bad vocational. Te man ka sngi ki bun bha ki khynnah hangne, da kumba 2000 tam khynnah man ka sngi ki don hangne, kiba wan school, kiba wan college. Te kane compound jong ngi kaba heh bha. Te nga mut ban ong ba por ba lait break ban ym leit shabar jong ka compound. Ïaid tang ka compound jong ngi ruh phi la ïoh exercise. Phi lah ban mareh sawdong kane compound, mareh po ne po. Ki father, ki sister, ki nongtrei kam balang baroh khoit, phi don bynta ha kane ka sngi. Ha kaba wan ïalam ïa kine ki khun jong phi sha kane ka jaka, namar phi ïeit ïa ki, phi kwah ïa ki ba kin long lyngdoh, ba kin long riewniam. Bad kata ka jingkwah jong phi ban long lyngdoh riewniam, ka long ka jingkwah jong phi ba ka balang jong U Blei, ka balang Katholik jong ngi, kan saphriang sha satlak ka pyrthei. Bad balei ki kwah ban leh ïa kata? Ba ngi donkam ïa ki missionary. Ha ki por hyndai, ki missionary ki la wan na bar ri. Mynta ka dei ka kamram jong ngi ban long ki missionary hapoh jaka jong ngi bad shabar jong ka Meghalaya, bad ym dei shabar sha Meghalaya, sha satlak pyrthei. Shu buh katne ngut phi long father, nga la lah ban phah sha America, la lah ban phah sha Africa, la lah ban phah sha, mo, katne ngut phi long sister, mo? Phi ka mut haba bun ki khynnah, haba ka jaitbynriew ka bun ki khynnah kiba long father, kiba long sister, kata ka jaitbynriew ka paw ha ka pyrthei. Ki Italian balei ki pawnam sha ngi? Mo, namar ba baroh mynshuwa ki wan ki father Italian shane. Ki father Italian, ki sister, te la ngi tip ïa ki. Te ngi tip sa shaphang ka football, ngi tip shaphang ka ri jong ki, ngi tip shaphang ka rum. Te shu buh mynta khynnah Khasi jong ngi ki leit sha satlak ka pyrthei. Ka mut ki briew ki tip ba hangta hapoh ri India don ki Khasi kiba long ki missionary, kiba ïeit balang, kiba pynphriang ïa ka khubor babha. Khublei shibun ïa Phadar na ka bynta kito ki kyntien kiba sngew